Akan ni ka pisut ka bamenta, tu ngin yak mi. Ti dengi jam hang tu, ka dekat ka bukhat nyau, udah bu kentin, udah ada ke hukum mi kitu ki, nong yelam mi kitu ki, jingri ki bening kong deh. Ong habau isu uhen men jonga u yesyam bat me, bat habau da keli yami da ka baong, medai ujong no, bat se ai melej, se ai men lej, bat ki jong no kini ki bahaswa jong me. Anda kumta men saya tu ki long ki jong u Jacob u Syakri jong me, kini kalong kajing ai burom, balap ha hau isu konrat jonga, bada kami, uru udan hadin jongi. Kalong ka kubor ka bau paru kastenat na. Kamdai ka bau petri iladi. Kajing ai burom ban mu una din. Nang ka isrim tik katu ka benta ka bau Jacob. Masya punya kenduk ikarakel. Tuwa kitu ki nang ka ulang brot ki ong tu em ka kami ikarakel kani ukla hal ti deh. Ki yasrim itu hi. Temalong hani pada kawan shwa de kini kijing ai subha ki wana kaman. Kamot Dah kajing keren. kamot kijing poi jing kijing ai subha jong u ki apoi shon kong hang tai breu au iso tenda kali lo labu pa jing mot jing di syakri jong u la kali ban jumpa kum tu mu lo ong nai kamot kade ka but ke jong u hiru ba bong ni isu ni i ya ka jing wan ka jong cukup wan ka lenti ka ba ngor te mdei la kumoi pan long wan pendem ni la jong ma jong men ba ka ba swor mdei la kumoi pan ma perkhat ba kan long atar kom Tu kata kalong ka wei ka baar pada i bah peding jong kani kajing yesun deh. U Jacob uwan kum unong Yesuk. Kimut hang ni la pha na kini kajing ai burom kum niru. La dakadon kajing kali kum ba ula bu hauni usyakri ubailam ini kenhun ke meningkong. Bada kali kum ta kemut yathu bakini kajing ai burom bad bau Jacob dan din ke bobot bet ba uni ula long ready kin ban wan pendam. ban pendem menyesong Ban pendam menyesong. Ti kata kajing suk kum nu tempat tip. Tendrei long kini kini kajing ai burom langsung thu lupa bu uni uwan dah ka ba penret eledi. Kamut lanang thiet no ya ka jing i suki ha u iso. Tu ni la ban panrap ani store ba kani ka jing le ka jong u Jacob em man pha de ki jing ri kum ka jing ai subha ka la ban long try ka dikam ka dustur tu ko por ha ki don ki alyang mamla ke be shun ban poi ka lenti jing suk ka de ka dak ka ban ai subha ban le ta ban Kanam dadan ya do data. Kanam dadan makam ngim kan mau ini session mula ada lagi lagi kendut yang hukum kita. ibat ngimpat ikan doi kom ta Ti hendrei long kani sujaring khat namar ba hakapor ka ba ukpa jong u udang im. Hab ki hobala pha no ya u Jacob syirikanan u isu tu tip on le syirikanan banwat tengah nang tai. Ti menta pada kani kajing wan pai ka jong u Jacob pada hau isu tip ka long kum no. Long kor kom perkhat kan. Namar kat tu telikis nam pala tikar pos nam. O arpau telikis nam. Ti sebar kani kajing ya inti tingim tip kat no ka sempor. Tin lawan pai pada la ka tu kajing butar kan nang shit hi kum ju ni kham jam. Ti namar bula le chatai bula de bithu ba usyong bot ulaban bot utrei kuta kum tu. Kila roi. Ti menta pada kani kalong kum kajing ai bentalem ya ki ai ki bola kamai. Long jong men. ya pula yo mat ki jing ku la roi Ti long ni pai ni kaliang ti kan num dei kata ka ba ong bai ba ka dei ka dustur ki por ban ai. Dei kum uparai la jong men. Long na ka jing dei ni me khen ya ka tu ka jing di no jong men. Dei na ka ni ka jing dei ni ba upara na ka benta ban yo biang ka jing jong men. Kamu ka ka udon uai bentalang. Ni. namar hakini ki snem ki bangi e mentara store kita berkhal ada kadon kadung ka jing kan ada pen wei ka ri ka wei pa mane kadon ka jing ya ka thang kitien ka bombet bombiang ka banne ka tu ka ni por da ka poi ka khat ka ba en poi se ka jing pen be lang ne ka jing suk am kadon da wei pat ka le si da wei pat ka ri ka bon chmat wan kom kanong pen bentai ka jing wan ra ka mi jong jing kren ni arliam ka ya ko be shurute te long ngai ba hakani ka por jong ni ta ka long ta ka mo kadang ka third party yang to shimi ka benta ban wan ra ka ni ki be shurut ka mi jong jing kren ni jing so
te hang ni patin umdan phat parti te hang shumundon mane antong ing ong pakhat ba ka yo de sing ri duster mai pi ong kam dum idan dak mukta tingin shim mai ba de jing start jong jokop ni peran kam sura ka e ke ba udan kinang ya sak khamat nama mo u un wan dang kan hon ka dian kemot kan ni ke jing pha ka jong u ka put ke jong u jing sempang ka jong u ban wan ra ya san pakhat jong tai men jong u syak jo ka lan ka ba u dan syak shulan ban yesuk ban kamen kan athai kan kham suk la danga pakhat da khom ta etip yo phidan khom moi pan em kan nam chata hi long ban ulawan u thau hi ban net be chla ka jong hi sing ka jong kpa ka kmi ka jong u te nomor hun men jong u dang don ha ka tu ka ju asno te ka jing wan phai ka jong u ka di ban wan ha ka ti jong jing suk hi te ko mangi lai kran man tan ken long na ka e ka u don wat la u don shibun ru regula pen kre ba kata ka jing wan jong u ka nom sap e la u jong u men bat hang ni ngila ban penyoso ru bat kitu ki jing kerku ki ba ukpa jong u isak la kerku kum tu ba baro ka jing kerku kala le lu cha u hau jakob kintin jing kerku te menta na ki ta ki jing kerku ki ba ula yo kerhai penyo ru ha lo jong u men kata long ka bangi i hang ni mo tingi jam shu tu ka khot ka ba khat phra em ko khat khat phra ngai dem nei ka ba khat khandai kum ju ru ula batha yu ba ar ba yu ba lai ba di kita baro ki ba bot ya kita ki kan hun uda ong kum ha kan di kom ken phin kren hau isu ha ba phiasiam yu ko mut bet ka ju ko khubor ya baro ki kan hun dan ki bai ha dan khom pan hoi kat ki bai ya lami tu ki jingri nomor kila ya paji ta kawai na kawai ti mut kat bun dadap ban yo lut dia kita ki kan kun ki bon den ko hadin kawai pat hadin kawai bat kawai pat dia kemun how isu mut kila bun bah kan la poi bun ha kila poi bun bah ti ngim tip kan hun u jakob upha klem itu ni si omai baning kong ka baar ka balai kum ter bar kita baro ti uong su hang ni ro i store ba mun kong ba ar balai kan hon ba kita kan hon baro ka mon baro kan hon kira ka ju khubor hoi klem pen pher hoi tu ka shai ba ka jing thu ka jong u jakob Hagan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi abu i bu umla su ban job yu jakob ti utrai no na kanika skep na nu thlong mat ieng ka skep jong u kamut kani ha kanika skep ne ti hat kat hadu na khain khlia ti nong kla jubor hen ta khaji je khun ba e ba ti ngim tip kani ka jing khun kan long ka bakum no tin de shi thu kum to da poi kani ka bar phun dio pade bar uta ula ong tu plak no yanga na ba kan sa shai berngun henrei ulai thu ngan om plak je melum da me da kar khu ke nyanga